Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Umrupa. Ba pyntngen bad pynbha. Ka President jong ka seng Civil Society Women's Organization, ka Kong Agnes Kharshiing, hynne ka sngi ka 8 tarik mynta u Naiwieng 2018, ka la shah shoh shah bom haduh ban da mynsaw jur ha ki katto katne ki briew ki bym lah satia ban tip ki dei kiei, kaba la jia ha ka shnong Tuber Sohshrieh kaba don hapoh East Jaintia Hills District. Ha kane ka jingjia, ka Amita Sangma kaba ju synran lang ïa ka Kong Agnes Kharshiing kat shaba leit, ka la ngat lang ha kane ka jingshah thombor haduh ba ma ka ruh ka la mynsaw jur. Hadien kane ka jingjia, ïa ka Kong Agnes Kharshiing bad ïa ka Amita Sangma la pynkit noh mar mar sha Civil Hospital Jowai ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kyrkieh. Bad tang hadien khyndiat por pat, ïa kine baroh arngut la wan kit noh mar mar sha NEIGRIHMS Hospital Mawdiangdiang Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham janai na ka jingmynsaw jur. Hadien ba la wan pynkit ïa ka Kong Agnes Kharshiing bad ka Amita Sangma sha NEIGRIHMS Hospital, la ïoh ruh ban ïakren bad uwei na kiba la ïaleit lang bad ka Kong Agnes Kharshiing ba la ïoh ban phet noh na ka jingshah thombor, ba la ïathuh ruh ha ki nongpathai khubor ïa kaei kaba la jia ha kane ka jaka. Nga ñiah kali, em, ka dei kali jong nga hi, tang ba nga trei kum u paralegal volunteer jong ka State Legal. Te bun kum kine ki kam bad i kong i ju leit lang, leit lang wan lang sha shano ruh. Te sha ryngkat mynne ka sngi pat nga sngew lait ban leit lang bad i. Te nga la leit lang bad i kein. Te ngi hiar nangne ka por 10 baje ei kumto. Te ngi poi shatei, ngi poi ngi leit direct beit shapoh Ladrymbai Police Station. Te ngi la shongkai ngi la dih shai hangto. Hadien ngi la dep kam nangto ngi la wan phai noh. Te ngi lap te ki trok kiba leh be-aiñ, kit be-aiñ kumta. Te ha kata ngi rung sha kawei ka madan, ki don 10 tylli ki trok. Te don lang ki SWAT, ki pulit hi hangta. Te hadien ba la wan phai nangta ka rung kawei Gypsy, nga ïohi dur ïa kata kawei kynthei. Te ngi la mih noh. Te ynda la mih noh ma ngi pat, te ngi ïaid noh, te ngi la poi hapoh Lum Sohshrieh. Poi Lum Sohshrieh pat hi te ka don te ki trok ba ïak sha kyndong ngi leit, ngi leit peit. Kong kong ïa ngi leit peit, te ngi leit peit. Te la poi sha kyndong wan uwei u bah, u ong to ïa kren shuwa sa kong khyndiat, te kong nga la kyrkieh hi nga leit noh, mlei lei leit noh. Te shu ba nga ruh ïong ïa nga ïa noh ïa noh, te nga start kali nga wan noh. Poi tang ha khmat khyndiat ka la khang lynti noh ka Gypsy bad ar tylli lai tylli kali. Bad ha kata ka por shu mih kyrsan ki briew ba bun bha. Ki la shu knieh u shabi kali jong nga, ki la shu knieh ka mobile jong nga. Hadien kata ki la shu knieh mobile jong i kong, ki la shu tan na ka shñiuh, ki la shu tan beit sha madan ban shoh ban tied da ka maw da ka dieng ban kyrdem. I kong ha ka jinglong kynthei jingtlot nga i la ïaksaid i ba in phet sha surok. Tang ba la bun briew pat ym lah phet shuh. La ïakyrdem haduh katta katta. Te hadien nga pat da la dep nangta u don uwei ba sngewthuh namar jong nga driver imat. Te u ong kein ba u ju ktah ju ktah kti, te u ïalam noh ïa nga shawei, nga dang pyrkhat ba u ïalam ïa nga ban kidnap ïa hi. La ïalam kam jong nga hi. Hadien u pynkiew noh Bolero, u ïalam 1 kilometer ïa imat. Te ynda la poi hangta te la nang ïashoh ïa i kong. Ynda la sngewthuh ba la dep phet ïa ki briew, u pyllait ïa nga nangta, u ong khie leit shim u shabi hapoh surok ngi la bret. Te nga leit khaw u shabi, nga ïaid ha ka kjat nga leit khaw u shabi. Bad shen poi hangta nga khlem kren shuh ïa no, nga la sheptieng palat nga wan phet beit. Namar ki la ong ruh lada phi ïeng ha lynti ei ruh ngin da lap ngin pynïap ïa phi. Te nga la shu phet beit haduh ynda poi shapoh Lad Jowai. La poi Lad Jowai ki pulit ki don, nga ïeng tang nga ïathuh ïa ki pulit, ka jingtieng nga ïathuh pulit hangta kein ki ïoh ki sap ai jingtip sha baroh. Nangtu ki pulit ki sa leit. Hooid, ki sa ai jingtip shapoh Ladrymbai Police Station. Te hangtu ki sa take action. Te hadien nangta pat hi te ki la ïalam noh ïa nga shapoh hospital. Da poi hospital jong i kong i la poi hospital. Ka jingpyrkhat jong nga la nga dang pyrkhat ba i kong i la pyrkhat sniew. Nong kata ka rukom shoh, rukom bom ki dieng baheh baheh. Ki la tied pyndonkam la ki maw ban kawang, la long palat kein. Ngam pyrkhat, nga dang la shu duwai sha U Blei ba un shu bat i mynsiem. La i shyrkhei kata ka rukom ïa kata kti ka jong ki kong. Ba dei tu arngut. Ki jingdon ki briew ki don 30, 40 ngut ki don. Shibun ki kali ki wan. Ka dei kaba imat ki la dep peit shuwa, peit thuh shuwa. Shaei ki leit, shaei ki wan. Ada shu peit kumto kin dei kito ki malik dewïong ki khun, don uwei u ong ba kitei kiba shoh i kong ki khun jong minister. Minister. Don ngi ba ong kumta ruh. Te long kaba long paw bieit kan, uwei uta uba ïalam nga u ong kita kiba shoh i kong kine khun minister kita phi wat shu peit ïa. Phi kwah ïap lang, u ong kumta, namar kata kan jong ngi dei ban pynïap, ym dei shuh ban pynim. Ba nga leit phai em, la phet i kong la thiah, ym tip baroh shuh, la ka snam la mih ha madan. Nga shim shabi nga start wan khlem. Em don shuh la phet. Nga shu i tang wei liak u don shapoh kham kyndong. Ka la kham pyntieng pat ïa nga ïoh ba ngam lah shuh pyntip ïa nga la start kali phet beit thiaw ïa la jong. Tang ban ïeng pan phone hano hano. 100 meter na surok tang ka long. Shapoh khyndiat. Te ba u shoh ngi kine kiba shoh kine khun minister. Phi kwah ïap lang wat leit rap shatu. Hadien nga pat hadien ki la shoh ba kynjat ki bok ki ïoh ïa nga te nga phet noh. Ki la shu tan noh ïa nga shu tan nga la shu pan map ïa ki. Tang ba ngan ïoh ta kali nga tang ba ngan ïoh leh ai jingtip. Ka jingtyrkhmat jong ki ka mut ban pynïap hi, kam dei shuh hi ban pynim, mar ba. 30, hapoh 30, hapoh 27 snem ïa. Kita ba leh khluit uba kdih, uba shoh, uba bok i kong, mar 27, 28 snem ïa. Ki bok kynjat kyrdem ki ïa pyndonkam da ka maw ka dieng, hadien ba la dep kyllon ha khap ki dang ïa kawang sa da ka maw, leit shen da ka maw. Ka don ka checking ha khmat jong ka Jowai. Da ïaid da bypass ka don kawei ban rung Jowai ban ïaid sha Shillong. Hangtu haneng khyndiat. Ki don ki police hangtu hi nga ai. Step nga ai ki kein. Ka jingleit jong i kong ka mut, namar ka don ka jinguthuh na ki briew. Nga sngew i ong kumta. Ba ki bun ni ki trok kit dewïong ba aiñ te kiba kheiñ ïa ka aiñ. Te jingleit jong i mut leit kynduh ïa ki pulit ba kin ïa take action ïa kata kein. Te kita ki briew pat ki la tip lypa, ki leh kumno ha kata ka rukom ngam sngewthuh shuh re tu ka por. Kita ki driver truck hi, nga suba ki dei kita ki driver truck, ki dang pynhap dewïong sha Lyndet. Te hadien kata ki ai jingtip ïa i mat ki sa wan her ke. Te kita ki truck, i kong Amita i la kynmaw Lyndet mynne ruh. So ïa tu ka namar. Por phi dang kiew ne mynta Shillong sha Ladrymbai. Phi ïeng eh ha jaka ba ti phi ïeng eh ban petrol phi ïeng sha ban sha Ladrymbai police station. Ïa phi Ladrymbai police station. Hooid, ïa, ïa. Ïa. Hapoh Chandur ïa ring dur sto. Hooid, Chandur kong ïa ba. Te ta ka dang don briew re, ki don ki driver ki lehkai te ma ki phet noh ma song ni. Kita ki truck. Kali wan. Gypsy, nga ba i na khmat ka Gypsy. Ma khan kong de Gypsy. Gypsy. Na ka liang jong ngi na ka ïing te ka long kaba eh ban kren ha kane ka por. Ka long kaba eh sha ban kren ha kane ka por namar ba mo. Tang ba sngew ban, sngew dei ban pynrem ïa kane kaei kaba ki la leh kine ki riew bymman mo. Namar kat ban nud ban ïaleh haduh katne te ngam lah mutdur shuh. Te ngin ong shu kumno. Ngi shu kyrmen beit ba ki bor sorkar, ki bor pulit kin lah ban mo. Shim khia ban lap ïa kine ki briew kiba leh ïa kane ka kam. Nga shu ïoh kren ïa DC bad SP ruh mynne. Shu kylli ba ma ngi ruh ngim don jingtip ïa ngi, nga dang ïoh jingtip mynta 3 baje. Ban tip ïa kata ka jingshisha te na ki ruh ki ka jingbatai kam long ba ka network. Te ngi shu ïoh lum nangne nangtai ba la don kiba tur ki la ïa bom dusmon mo. Te ngi don bok ba ki, ngi don ha ka, ngi don kane ka NEIGRIHMS bad lehse ka don ka jingïa ki doktor mynta ki ong ïa nga ba mynne shipor te la jah pulse. Tangba ki la lah ban wanrah biang ïa ka ïa u kein. Te nga sngew ba ka sorkar ka la dei ban shim ïa ki bor, mo, ki ban teh lakam ïa kane ka kam. Namar ba ka rule of law ka dei ban don. Dei. Ngam lah mutdur shuh ba kan don ka jingtip briew kam don shuh. La kat ïa ki kynthei briew ruh ban ïa bom dusmon haduh kane kane te ngam lah mutdur shuh. Te nga ngeit ba ki pulit kin pynlong ka jingtohkit kaba bniah. Namar ki don katto katne ki jingdon jong i ruh mynne ki tip ki don don ong stu. Kum batai pulit u ong ba don bok ki da ki la ïoh jingtip ki leit mareh shatei ki phah artylli ki team leit wad i. Te i ong ka sa mih itu i paralok jong i itu i Anita Sangma, i sa mih hapoh surok da ka jingmynsaw shuwa. Bad na ita kan ki sa tip hangno, imat ki la kum ïa leit rieh noh shano khlaw ruh tip. Ym pat la shu thaw bha, tu driver u dang shu wan mynta na shu. Dang sumar ïa u ruh, u ruh la shitom jur tu. Te ka dang ka skull injury kine kitai. Te nga shu kyrmen tang kata kai ba ki bor sorkar ki hap ban teh lakam ïa kine ki. Otherwise, lada ym lah ban teh lakam ban lap ïa kitu ki nongleh bymman ka mut kan jia shi jia kumne. Mo. Rule of law has to apply ïano ïano ruh. Shu kyrmen buh ka jingrwai ba in wan noh sha ka jingshait jingkhlaiñ.